Khublei phi ki paralok baroh, ha kane ka video ngan wanrah biang sha phi ïa ka jingpyntip ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 30 tarik u bnai ba phra 2024, kata ha kane ka sngi Saitjaiñ kaban wan, naduh ka 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad kane ka jingïakop khwai dohkha yn pynlong ha ka pung jong i Bah Nahkit Nongrem, kata kaba dei ha Rangthong Sohliwai Fishing Pond. Bad kane ka pung ka don ha rud lynti pynleit na Mawkyrwat sha Ranikor. Bad ïa kane ka jingïakop khwai dohkha la pynïaid da i Bah S Ïawphniaw. Ki prize ha katei ka jingïakop khwai dohkha, kata kaban sa long ha ka 30 tarik bnai ba phra 2024, na ka bynta ka first prize kin ïoh da ka brand new Alto K10, second prize kin ïoh hi da ka brand new Alto K10, bad haduh u third prize dang ïoh ïa ka brand new Alto K10. Kata kaba mut naduh u ba nyngkong, ba ar, ba lai kin ïoh ïa ka kali brand new lane kali thymmai, Maruti Suzuki Alto K10. Bad kumjuh ruh na ka bynta uba dang ïoh ïa ka fourth position lane uba saw u dang ïoh 1 lak tyngka, ba san 1 lak tyngka, uba hynriew ruh 1 lak tyngka. Bad uba hynñiew u dang ïoh 30,000 tyngka, uba phra u dang ïoh 10,000, uba khyndai 10,000, bad uba 10 ruh u dang ïoh 10,000 tyngka. Nalor kitei ki prize kiba kham heh kiba nga la dep ban pynsngew sha phi, kan sa don ruh ïa ki paralok rawon lane ki paralok nongkhwai na ka bynta ka consolation prize, kata naduh uba nyngkong haduh u number uba 20 un dang ïoh ïa ka song pisa 3,000 tyngka uwei. Bad ïa ki tiket yn die lypa ha ka 30 tarik bnai ba phra 2024 ha ka por mynstep, ha ryngkat u sticker buh jaka. Bad yn shah ban buh shuwa da u siej ban buh jaka. Te la kyrpad ïa ki paralok rawon, na ka liang jong kitei ki nongpynïaid jong ka jingïakop khwai dohkha, ki la shah ïa phi ban buh jaka shuwa da u siej. Bad ha katei ka 30 tarik bnai ba phra 2024, na ka bynta ka tiket lane ka bai khwai jong ka jingïakop khwai dohkha kan dei tang 1500 tyngka shi rwiang lane uwei u khwai. Te kynmaw bha paralok, tang 1500 phin ïoh ïa ka kali Alto brand new haduh lai tylli, kata naduh ba nyngkong, ba ar bad ba lai. Te kum ban shu pynsngewtynnat shuh shuh ïa ki paralok rawon bad kumjuh ruh ki nongwan peitkai, ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai dohkha kin pynlong ruh ïa ka lucky draw. Kata ka first prize kin ai da ka Alto K10 full model lane ka pisa 1 lak tyngka, ba ar 30,000, ba lai 10,000, bad uba saw nang ïoh 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket ha katei ka sngi na ka bynta ka lucky draw kan dei 200 shi tiket, bad 500 tyngka kin ïoh lai tylli ki tiket. Te la kyrpad ïa ki paralok ruh, wat lada phim khwai hynrei leit ban shim bynta na ka bynta ka lucky draw, khnang ba phin ïoh ïa kitei ki prize kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la pynkhreh na ka bynta jong phi. Bad na ka bynta ki paralok rawon, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Bad nalor ki dohkha ba rim lane kiba la don lypa hapoh pung, yn theh dohkha shiton ha ka 22 tarik bnai ba phra 2024 por mynstep. Bad yn don ki nongdie wih bad die khñiang ha katei ka sngi, kata kaba dei 31 tarik bnai ba phra 2024. Te kyrmen phi la sngewthuh ha kaba ïadei bad katei ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 31 tarik bnai ba phra 2024. Te nga kyrpad ïa ki paralok rawon baroh, lada phi dang dei kiba thymmai ha ka channel ka jong nga, nga sngewbha ïa phi ban kyrpad ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ki jingpyntip kiba nang wan nangne shakhmat. Te tang kata hi, khublei shibun.